ki parabangit baro bat ki parlok ki be dan lang ni ka por jing sebentar lingba gani ka online Bible study jong ka balang dom siap presbyterian sai sisian ni ai khuble ye fi ka kerteng ka badan botam ka jong try bat nong penembe jungi ujis Christ nila yo ban puli ya ka gospel Matthias hakini ki khat pratli ki sin jong ni ka Bible study nadu ka khot ka baningkong do ka khot ka basop nyu de mentangi nya bedeng pat nadu ka khot basop fra hadu ka khadu ka khot ka san phui kum ban chupan kan mau hakani ka lanong ni puli ya ki jing ni thul pa jong try jisu ka ba long si benta na ka jibab ka jong ki jingkli ka sinran lanu ka bakut kan wan bat kiwi jingkli te tongi nyadwai ku kpa jingi buhabning ni aingu ime bamela penla padingi kumni sin bagini oban beteng ni Bible study ke bakum ka balang ni lom siam ni yo try kumni nakwi ke teu sikawai tu de khu kan rat yagani ka por yalam milo sakri bunyo yakjing yalam mun simu jomehi khnang ba ki ba ngan kren kinlong a try dakjing lam bat kajing pencet bor mun sium jome tukar khui we ni tu ba sngap ni Bible study a try bagin nyo ye jingkar khu ki ba kodor ki ba me mana bo nang ba jong kini ki khot to sngo ku pai ni jingkar pat na banga pan kini bro teng Jesus Christ amen tingi laya pej itu ki khot kumang tan ke bana do ko ba khat hagani ke Bible study ke ba khat do na do ko sa sausan do sau nyu ke ba dei sifang ushakri ubala ban syania bat ubo syakri ubah stan te kini ki benta pat ke babut na do ko khat sau fra do san phuwei try jisu ukran sifang wi pat ujat syakri lani ushakri badan da wi pat ke jinglong bat kata ke dei kebu ong bet bu bomman bad ude ubomla ban syania ubaduna ke jing start dani ubomdan ke jing start hu bad ule ki belong bien tong ni puli ni dekhon gospel Matthias kelenong bar sau ke dekhon sau fra hadu san phuwi ndrei ladau tau sekri bomman tiun ong hala ke donut ukanrat jungau tut banwan baru sedang mensyo iki para sekri jungu bat banya bamya di ru lambat ki babuat ukanrat utau sekri unwan hak sngi hak ba ummut bat kapor hak ba tip tiun syapno da sempat yu badun bu ya ke benta jungu lambat ki ba arsap hangta onlong ke balenyar bat kumdaj benian kini kita khot ki kran syai bau try jisu uyathu badan pat ki sakri ki badan dagoi pat ke jinglong bat kata ka sedang hi na ke jinglong brio jungi habangi try kan unu ka kam dan ki por ki bah bangi dan ka jingsung tenat ni dan ki interest ni persyang ban try smart ki ka kam hadu banda dep ya ka kidan pat ki por ki bangim dan interest ngila jaitu ngila salia ni pensuki ka kam bat ngimyo ban pendap ba tikalong kum taru hak bede bat ka jing sakri ki jongi yau blai utrai jisu ulong kenrat jongi uba ai hangi ya ka kam bat hak jing khot jong uyengi habo lapen emingi uda batairu ba kabukum no kadonur ni de bandan ban sekri u wong sai gani haki lai benta haki gospel haki likely gospel dengan puli ka ka buong haki gospel ulu Markus haki lenong ka ba pra nadu ka dekhot ke balai pesau
hadu ka bakut ka khot ti habau la khot ha u yo pat ba lembat ki senran jong u loong haki jar ubaman banwan buat na din jonga tu ai ba un len yeladi bat un ba ye ka ding phna bat un buat yanga na bau nu nuru ubaman ban penim milagam sim un do no eka unu nuru uban do no te yelagam sim na ka benta jonga bat ka jonga gospel ru utaken un syamika na bau brio un mentoy iu la da un yo ye ka perthai baro badun do no yelagam sim na bau brio un ai ayu ban penim yelagam sim digini digi kentien ki jong trai jesu bo kren ban pensyai ye gitu ki bakwa ban buat yu ban long ki senran jong ki nong bot jong ki kendon ki bo ban i nang ni ka long syai ba bo wong bangin hap ban len no iladi ka bomot ban len ye ka jing long do ka jong ni ye ka jing kwa jong ka maladi lani ka jing kwa jong ka do ka belong hakatin phareng i ong ka jing long selfish ka ego ka jong ni kata ka ba perkhat tang ye ka maladi but ye ki wei lani ye ka jing kwa jong kunrat jong ni te hamba ka maladi ka don hakmat wala dangi la rai ban buat yo try jisu kum kunrat jong ni kan ye ka ban penwit ye ka ta ka jing buat jong ni namar ki jing kwa jong ka ki long mar khong pon den re ba ngi la len no ye ka maladi jong ni ngi mai la de ka ba kan yo ban sim ye ka kerdan ka ba halor re ni sha yu try jisu bun sim ye ka kerdan ka ba halor jong ni kum kunrat jong ni lani kum ong no ka tin phareng u boss jong ni u malik jong ni lani kum tamu kum ye kan penan kam ha kor kom akakam kejam jong ni ka ba man kesngi ye gitu ki ba halor jong ni ong kum ta tikini kedai kendon ke peningkong but ka baar bo try su bo kalau bangi kloi bangi de ban kloi ban ra lani ban ba ye ka ding phna ka ding phna ka jung u re ka ding phna ka jungi simet wong ban ra lani ban ba ye la ka ding phna ka bathau bangi de ban long ki ba kloi ban sha ye ka jing kren ben ye ka jing sha le ben but bangin daga jing kemen bangin syakri u wat pedeng ki jing ki babun kata ka dei gadang jong ka jing ba yala ka ding phna but bangim small rain wala da kalaban i menta kum ka ba ila rain hakmat ka perthai re ngim nyau ye kata ngim nyau ba ngin small rain re ni sha ye kata ka jing kren ben ye ka jing penram ki bangai ka bangio na ka perthai tikini ki kendon ki dei ki ba long kelum bahan na mentau unu syakri ujong try jisu yang ay pi baro kat ki bakwa ban buat ban syakri u ti hamba ni don kata ka jing kongo sngur u ka ba mi na ka jing iet ka ba sisa ka ba ngidon na menta ju u kalong ka basuk ban lan ya ka maladi ka khamsuk sibon ndrei hamba ngim pat don ka jing e ka bajiliu yu ka jing e jungi kalong tang kat ta kat ban subiang na marbo la pen emingi ka jing e ka man ong no tang bangil ayo jing mentoy na u ngi e tang kat tahi nrei ka jing e ka basisa kalong ka jing e ka bami na do ka donot bangi e ju hoy na marbo la pen emingi nrei om tang kat ta ngi e ju u de blai jungi kumba ka hukum ka bakongsan ko ong men ie yu tribe blai jong mi dala ka donut jong mi baro dala ka jingmut jong mi baro dala ka bor jong mi baro te haba ia puliem ia kitu khat ki baswa sausan do sau nyu shpang shikri ubala banshania bad ubstan ubo try jisu ong rong shikri ubha kadan kani ka jinglong hu bola ban i yelo kanran ula ban nan yeladi ula ru ban ba ye ka ding phna wada pring ki jing tanjo ki bubun
ula ban perkhat sngur be kumno ban penbiang ya jing don kam jong ke yeng kunrat kumut ki para syakri ya ki para benget ka kunhun nani ka kunhun lang berat ke jong try Jesu ula ban minat ban duriam ban perkhat ban ai ke bakumno ke jing bam ba da ganu ko por khanang ba kinyo jing man toy nang ta den rei haba ngim lan yeladi ngiduna ke jing e lo kunrat kumta ka dan ke jing e yangi bangin kongo snori u bah kata ka kam ka bola syania ingi ngi kham perkhat ban banyo bana e ke jing mentoy na mentai ladi ni perkhat ban penun kami ka por kat ka bangyo e khambon na mentai ladi om na ka benta kata ka bo u la syania ingi bat kata kongsan ka dei na ka benta ki para bungin lani ki para brio ki jongi ti kata ka penwit no yangi bat hakata ka jing yo le trai khli jong ka jing long do jongi ka wanra pat sa ka jing bom ko ngo bat ka jing kermen bo kunra lani try Jesu unwan kham slam lani un pen slam miladi ta ka daw ka ni ka dukhat ka sedang ka basau frau Matius ka sedang bet ta ka boong bo try Jesu ngamut uong bet ndrei la daw tau syakri bomman ti un ong hala ka do no ukunra junga utut banwan tu try Jesu la de ai lupa ya ka dur kadar jong ka jinglong ka do no jong tau brio ba kadan ka jing bomman ka jing bom buram ya lau kunrat ka jing bom i ya lau kunrat bat ha ka ju ka poru ka jing bom i bom buram ya kinong but ki jong ya ki para syakri ki jong tiga ni hakamat try disungi i bo shimbet dakawe bat kata uang ba kata ka di jinglong ka ba bamman ka di ka kentian ka ba e ka ba khor ma hai ngai phi dan re try disungi i ni panan kam da ka kentian ban jer ya ka jinglong jong niu syakri uba kamala di ka jong kawan halor ukunrat kalong kam halor ban yo kunrat ujung te kani kalong gajing sedang kebangi ban puli kani ka benta ban ngin senang beteng hagi tayo gi banwan ban nyepet kam benya ya gajing long kejong nu syakri berkata ban nyerap ingi bangin sotu ba kom kibriu haki baga jinglong do bunsen kawan ya ka ban nyele ban taningi sia ka jinglong ka barim bangin la ban sutu ban yit iladi bayo ngingat ha kata ka jing sya keno kum sya keno unu syakri bulong babamman te ngin penkut no igni Bible study te ban daga bangan puliru ya ka e ka baw Lukas utho kanong ka bakhat ar kabaya stream yagini gidkhon dan ringan sepuli ru yagini gebenta namar Lukas udah thoru bo Petrus ula keli yo try Jesu ko try mekran hangi yagini Parsi ne haboro de bodu try Jesu mshimda ong mekran yo Petrus ne haboro de ringi sungthu na dukom jibab jung bagade namenta baro te hakabe dei bot nu syakri bo bamman ngi syam na do ka dkhon kaba sauho lai he kaba sauho sau try su ong sorry kaba sauho san ndrei la daw taw syakri un ong hala ka donot ukanrat junga utut banwan badun sedang ban syo iki syakri senrang bat kan thai bat bandi bat ban buai di ukunrat jong taw syakri unwan hagasngi ka ba khaminti bad hakapor ka ba tip tiun sempat juri u bad un bu ya ka benta jong u bad ki bomngit utaw syakri te ubalatip ya ka man ukunrat jong u bad ubom simla penkhre limne le kat bakum ka man jong u on sempat ya u dagi bon 3 te kani ka bu ong ka ba tho Lukas ka ba khambani asishu padu
kapan pau kham shushu ya kata ke jinglong ke donut ke jong tau syakri bau syakri tu syakri yu try jisu ndre ha ke donut jong umpan kwa ban kong le ya ka man ke jong kenrat jong te kata ke dei ke jinglong ke jong dingin se puli ter kemai nia puli hakini kita ubladap ikit khot sauho san du sauhnyo shapang syakri ubala ban chania badu basta dingin ne pedu khambania shushu ya ke jinglong jong nu syakri pan ubawaman tutu ubleun kerkhu ya kani ke jing puli jongi na ka htien ga bkhoi jong ngakar pa ji phi ru phin pusan lor kini de khot dal de da shem ka bible haganu ko por ka bakham byang ba phin song jar puli ye kini de khot ki bangila yai puli kini ki singi kani de khot na do sau pusan do san phuwe bat kum juru ya ka bala ban shem ka gospel lukas kana nong ga bakhat ar tingin penwai no ni ka por lagi jing duai bat ka jing kru penwai ku kpa jingi bhabning aingu e me try ba mela lamingi kani ka por se sin pan bangin yo ban puli ya kani ka banta na ka ktien ka jongmi ha ka bau try jisu ula kran chipang weipat syakri lani ka weipat ka jinglong ha uni syakri ujong bat kata kalong ke jinglong ke babamman hoi to try ni so thu bukaman ke jome kalong ingi bangin kongu ngin i yeme bangin lan yeladi bat bangin boot yeme daga donut ko smur ban kloiro ban sha yegi jing da ben yegi jing kran ben lani gi jing rkhe ben ka bolong ka ding phna ka ba me ma ai hengi shimat ka ba me ong bangin ra lani ngin ba yala ka ding phna try bha yerap ingi bangin sungthu igini ki jinglong khnang ba inyo ye ki jingstan ban syakri me kat bakum gomon ka chome to ma try ngi ki bon ki sin ka ba ki jingim jungi ni la khansting ni la khamprkhat ye ka maladi ni la bo teng ye ka kam ka ba kodor ka jong me try re to pan thamai pat ingi ba sisi no try to ka donut ka ba shitram in la ban ye teng ye ka ban pandap ye ka man ka jong me to sngo try na bangi pan gini teng Jesus Christ ba da ka bo no to ai ba ka jing ai ka ba dap byang ka jong try ba unong pen be jungi Jesus Christ ubulong kunrat ujongi utrai ujongi bat kumjuru ke jingi ba ke jong bleu kupa ubla i jingi ndo bamjukut bat ke jingi slok ke jingi kai ke jing pensai ke jong mensim bakhoi kinda shongkrai lambat ngi kumu pat lang ujongi hangni bat hakaleng setlak ke pathai menta bat ndo halak taru amen.